ka CE Society ka balang Presbyterian nong thamai kala pelong ya ka tamasa le kai ba pher kum shibenta ban rakhe ya ka platinum jubilee jong ka balang ki samla ka te ka balang kila pelong ya ka tamasa jinge le kai ha ka arpulai tarik nai wing ha ka madan le kai ha ka shnong nong thamai ha ka ba ka kong birani additional deputy commissioner ka East Jaintia Hills District kala siam ya ka benta kum ka kong san kiwei ki blasa kilang ki kentup ya uba don lang soklet bat uba Rocky e Marwen ki balong ki rang ba ki bapau ha ka district bat ha ka jela rengkat bat ki temen basan bat kiwei nalor ki jingle kai na ki samla kenthei bat shenrang la saki shirham da ki jingshim benta ki longkmi ki bala shim benta ha ka jingle kai kni shuki ka bala penshong shit bha ha kani kasngi ya ki jingle kai la benta shaki samla ha ki sawying la ne house ki ba kentup ya ka kenhun Joshua ka kenhun Daniel ka kenhun Esther bat ka kenhun Ruth bat ka kenhun Joshua kala ra ya kanam ladu ha ki jing ya kop le kai haba kala sei ki nong le kai ki batben haba kren lengkot ha ka jing ya lang ka kong rani kum ka kong san kala ai khu ble ki nong sharai bat ki dkhot ka balang ki blakot penlong da kane ka program ka balong kum shibenta ka jing da bat ka jing shlei ka mensiem ban aingu ya ublei kum ba ka phang preng ka ong hadu kat ne utrai ulayalam da ka ba benrap ru ba ka jingdon ka balang kala long ka jingkerhu ka ba kraw tam ka ba bun ki samla leng ba ki jinglej balang ki lat ya lade na ki kampens new ha ka imlang sa lang la penwai ru ya ka program da ka jing sam khusnam na ka kongsan sha ka kenhun la do ngasku ba nga try selendet kedon ka jing yalam ka jipria bat ka jing pusat nsi ka jong ublei mensi bekul ke jong ni bela ap paro ban ye don lang ban ye mir lang ban ye berkat ang ikam bat penlong pun kenik program berjob ke isyong kun bat kepada internet sisya do kata-kata ban ngingait ba ngiwat sisya ye ka kamat ke jong blei ke baro kat kila penlong ngalapit ru kunju ya kenik team ke ba pibu amni ba ong ba adu kat ni utrai ulai ram lingi bat hakajing rakhe jong pi ya umau mer banyuk sansnem nga try kalong ko bit ap sipor ban syong ban perkhat ya ki ba kilong sang jong balang kila don ki long mi ki long pa ki long sharai jong ki balang ki baladon hakri islam ki bam don syuk menta ki bam la syuk ban yo ya kani gajing internet kani jing wandur jong ka balang nong thumai hakni kajing rakhe jogi ya kani jing dap nyuk sansnem kadi do kapor ni syong ni pe jadien ni pai ni pe ike ki pilana ban job kadi ru ka ba ni celebrate ni penpu penping ni rakhe ka bamenta bat kadi ju kapor bani perkhat sa ke pat ka bagi ban le ya kala syai ban penek pensa ike ki kilong penilong pa kilong bu jom kadi ka balang kilayo ijinga ngatarai ngim dadon kan ban kren shibun kilong kren wahdien bahaswa jongai kila kren shibun kila kila pen mawingi sasya siempat ya ke bangin ha ban rakhe ha kani ke jingdap jongpi jong ka balang ka jongpi ka ban yuk sam snem lek ke bangi kwa ban kren hang likin ya golong sepang kata ka achievement ha kini ke yuk sam snem dan try kun samlai bapniat ya kani ka program ngalayo is kapor social media ka share na George na samda program repair ka da penlong nuar pangalong ki parlok ke jongki ki social media hang yo bat ngadap ke dik dokumen bangi ko kun pestan nina ban recommend how try jongi na try kan perthai du menta na try ni kidrio beren sabah jong balangin soto kata ka jin kemen how try andre ha bang perkhat bat ha pat ikni ki baro na try ke jing le thla ke ba kumki kilong mi kman kilong kri long pa kilong sharai kilong kmi kun samla ki hap mare ki wan lang ha ka jik lumpung ban le kemen how try namar banganget ba kamdan ke kham bhai ni ku stan bangila ban itu ka bor ka jong u ban le kemen na try ba ni ku jing ong ba the joy of the Lord is my strength na try ka na ka jing climb jong ka balang jong nang thumai
kabala ban idon lang na do kilong kami kilong pa kilong siray kilong lang pa lang kun sama ki hybrid kilong kami ban le aka ban sa jingkin ma kini ka celebration jong pi nga try kam put ang kap ni kadai ka ba pi rakhe kadai ba pi kimau pi kilong buram pi ai muri uble ki jingelam jong mo haduk mamanta kadai lo kapor pi pai sakmat kam bajam ke edisi ban wan ke ko pila ban le nam ta kabalang jong pi bat nga snuba kani kala banlong namang yo ki ba phai ki kun samla ke jangi lala ban organize kumni ke program kalong buram kalong ke jing itna kalong ke jing dap rani yang ke balang bangi nila banyang lang kumni ban rakhe ringek ba na kalyang ke jong pi pin le pin pensa pin bu iki ba khambai ba shadia ki kun samla jangi ki dei ki badang ki badang san ki badang wat kam wat jam ni ke bangi kwa ban tum mau ki sisi kalong ba ni hap pati ke kabalang ke joni ni hap anwan thais ko balang ke joni ni hap ban smutu ya kata ke jingkit kle ke bangi dan la shay sini la sik babu ni kun samla joni ki yo kam yo jam saba ki don ki kam ki jingtre ke jongki ni ke bang kwa ban tum mau ki kalong ba la ni dan hang ru ki mau ba den men sim ke jongi ke kabalang bagimla ban klet ye kata lesi ngibun kam teng ngim don por balik si ke mane dan isbon ke jeng pun kam ni andrei ha bagi pai pat sa ke jelang man sim ke jongi ke dei tan kabalang bapen im ni bapelat ing ni sibon ke balap penyelam bakla ye ke jeng ke jongi ke bible hik ong ba ke jeng tieng yu try ke jeng dam ke jeng sta ngai mai da paro kun samla ke jongi kin ithu biang ke jeng kodor Ejik sumal kejong ublay ubalala ban ay ni sai sesin pat ya kering kabu ban rakhe habdeng gua kela habdeng ba teng batas kejeng ne kejong ni tu Kristan andrei kejing la kejong ni ban ilum lang kumni ban rakhe nadu baslang hadu ban put ke celebration nak try ke kejing jog lamar ba ubi udan rengkat kita wa di kemak kejong iman kasih Piyaj hakalenti ke bajajai don hak piyaj hakalenti ke bakhoro haram don hakal por piyaj hakalenti wat bilayaj bani yaj hakalenti ke bani yaj syakat hem ke seliu ke jengyap Henry ha piyaj ketum ketim jong blay ublay ura dang tak jong pi ublay udon rengkat bat pi ke balang ublay udon rengkat bat pi ke pai ke rungai jong ke balang kebetulan ni nong semai Dei tak kadau bila benlong kumne ko bengilong ko kumne kedai lengba kajingelam lenti jong bleng ha kajingem jongi ki breu kalau sisa ka ba hadu katata ban penyat ya kino kikam ha kajingem jongi lem dau bleng udon rengkat bat ni larau bleng udon rengkat ha kajingem jongi man lakasni kedai ka ba ha kajingem jongi dei lem kajing don jong bleng uyalam ha kajingem jongi Dia tak kadau baka balang hang ne podong thumai kala yaj kala poi hadu mau me ubala poi syaki nyo pesan nem tintiai na kaliang ngajongi bat haju ko por ka jingkit bok riang ya baro ki pat ki jong ublay nadu ki balalek no ki nongseng jong ka balang ki temen basan ki rangba balang ki dikot jong ka komiti balang bat baro ki pat Kristan ki pat runget jong ka ni ka balang Yop sansnem ka jingkublay ka basuk bakamen yapi baro nakaliang jong MLA jong kanongpo constituency iba Meral Bonds in nasim ne ka kabu ban ay kublay ya chief guest ha kini janmit i madam Birani ibade MCS ha juga por kumi additional deputy commissioner jong ka East Giant Hills kublay shibun madam ya ka jingkloy ka jong pi Banwan ha kani ka area bat khamtam ha kani ka shnong ni so sarong shika de banyo ep ha kani ka janmit ba ki khun samla ka shnong ka thau kan tip ba ha po dong po than ki jongi khamtam ha ka ribhoi bi ka jongi midon ki officer ki badai na kani ka dong ba ka thang ki jongi ni so kuman shika de madam mani ep na mar bale ki khun samla ki badon hangni ki ithu ep bat pindai ka nuksa ka babha na ka banta ki jong sibon kanre ka ngat ong kalong ba
ka jingkit bok yang sai season part na kaliang jonga ki padrunget beet jong gani ka balang bat hakani ka snong lada ppm lada ppk lada ppiksa bat khamtam lada pp2 kum kaying gasam hangka balang jongi kan im ka jingkit bok yang hakani ka por ya pi baro ublay nang kerku nyup san snem ki maumer ki basyakmat ki bapilayat nangit ki nyup san snem ki bandangwan ngidang la bani i baka balang kanang roy parum pare ban ngidang i khamtam ying gisam ki bandap ka jingsuk kerhai lengba ka jingku kudo jong ublay nong bu nong thau pingai ka jing kublay pi baro sai simpat ka singi buram ka basuk ka bakamen nyup san snem jong ka jingdap jong balang de hakani ka shnong nong mai i ka jongi manam simi ka por masndep ka jingkren ka jonga ngan haban mino na kani ka program na marba saw boji ngedon ka wi ka program hakba u MP bron brom jungi kum u president jong ka MPCC bat barok ki MLA MDC jong ka ribhoy ngedon ka program hangte pok muda saw boji ngahaban mare no nang ni banyadon bentalem bat nang tu kadon bat sakoy ka program sapo umyo dengan umyo ban song slam kipor kibangin haban mare hagajingat nanti jungi kung ki samlarang ba ki ba angnut ba ki batrang ban syakri ya ki pat ba jong ni gadong makathan